Namar kata ka daw ki phai ban kyrwit, ban pynsngewthuh bakla. Te namar kata ka daw ngi kwah, ym dei tang da ka jingshongshit, hynrei da ka jingsngewthuh. Nangne shakhmat lei phin hap pynskhem shuh shuh, phin hap kham long shuh shuh kiba stad. Namar yn dang don shibun kiban pynsngewthuh bakla ïa phi u paidbah, kiban thaw khana, kiban ong u Ardent kumne, u Ardent kumtai, kato ka VPP ka la da kylla ktien. Hynrei ko ki paidbah, shaniah ïa ngi ki nongïalam, ngim pat shukor ïa u paidbah haduh mynta. Haba phi pule ïa ki khubor, haba phi ïohsngew ïa ki khubor, to tip ba don ar jait ki khubor ha kine ki por kiba mynta. Balei ka pyrthei ka sniew, balei ka pyrthei ka syier, balei kam suk kata ka imlang ka sahlang, balei ka duk ka ri ka jong ngi, namar balei ba ka don ka thok ka shukor hapdeng u khun bynriew. Ka don ka bamsap, ka don ka jingmih bym ïaid beit. Hynrei ngam ong baroh ka long kumta. Don ruh ki briew kiba beit, don ruh ki briew kiba kren ïa ka hok. Mynta ar ki don kiei kiei kiba ngi dei ban bishar. Wat kita kiba ai khubor sha u paidbah ruh ki don ar rukom mynta. Da bishar, da pynshong nongrim bha, ïoh phi ngat ha ki khubor shukor. O nga kynmaw ïa uwei u rangbah uba baroh baroh ngi ju ïa kynmaw ïa u, bad nga kynmaw ïa ka jingkren ka jong u. U ong, ym baroh ki dei ki kot khubor. U kren ïa kawei, ha kawei ka jingïalang. Hynrei u ong don ruh shibun ki kot shukor. Ym baroh ki kot khubor, hynrei don shibun ruh ki kot shukor. Te namar kata ka daw, haba ngi pule ïa ki khubor, haba ngi sngap ïa ki khubor, ngi dei ban da nang ban tohkit, ban pynshong nongrim. Namar shibun bah kin mih kiba ap kmang kumno ban ïoh ban pynbakla ïa ka khubor, ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Hynrei nga sngewtynnat haba nga ïohsngew ïa ka sur jong u paidbah. O ngi sngew ïoh bor kum ki nongïalam. Namar balei haba don kiba ong un leh aïu uta u Prah marwei shapoh Delhi. O u paidbah u ong ngim tip u leh aïu. Um leh aïu, tangba ngi la rai ban pynjop ïa u Prah ha kane ka kynti kaba mynta. Kata ka dei kaba ai mynsiem ïa ngi. Bad haba ngi leit kylleng kylleng ki paidbah ki ong ngi la rai lypa. O Bah Ardent shane ngi la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah. Bad ngam artatien ha kane ka jaka ruh don shibun kiba la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah. Hato rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan ïa u Prah ha kane ka jaka? Rah kti ngin peit ma ngi ki nongïalam. Rah kti kiba la rai lypa ban kyrshan. Te kumba long hangne shibun bah kiba la rai lypa ban kyrshan. Ngim don jingartatien ba ngin poi sha ka thong. Ym don shuh ba lah ban pynphai ïa kane ka sur ka lyer ka jong u paidbah kaba beh sha u Prah. U Prah un peh ïa ka bamsap, u Prah un peh ïa ka jingduk, u Prah un peh ïa ka jingleh shiliang khmat. Ko ki paidbah, ngin sdang ban tei pat ïa ka ri kaba thymmai ha kine ki snem kiban wan nangne shakhmat. Ryngkat ka jingkyrshan kaba khlaiñ jong ki paidbah, ryngkat ka jingshaniah ha U Blei ba un plie lad plie lynti, un ai ka jingstad jingshemphang, un thaw ka lad ka lynti ba ngi lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. O u MLA jong ka Mawsynram u ai kot khubor kumno? U ong u Bah Ardent u la hiar sha Mawsynram, hynrei ki paidbah Mawsynram kim pat pdiang ïa u Prah ha Mawsynram. Hynrei mynne nga wan meeting ha Mawsynram, u paidbah u shlei. Mynta hangne u shlei. Ka 4 tarik u Jylliew kan jubab ïa u MLA jong ka Mawsynram. La u paidbah u kyrshan ne um kyrshan ïa the Voice of the People Party, ko ki paidbah. O kam long kaba dei ïa nga ba ngan pynkren na bynta u paidbah. Kam long kaba dei ïa nga ba ngan pynkren na bynta u paidbah lane ba ngan pynrai. Ngi hap ban ïeh ha ka jingstad jong u paidbah ba un rai, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ïa ngin ïaid da ka jingstad nangne shakhmat. Ïa ngin ïaid da ka jingshemphang. Ïa ngin ïaid da ka jingshlur ba ngin nud ban kylli jingkylli ïa kita ki nongïalam. Ym dei ba ngin tieng, o don ki jaka kiba ngi leit, ki ong ani shane u Prah ruh u khlaiñ bha, tangba u briew pat um ïa nud ban mih ba u tieng ïa u MLA. Te sngewphylla tieng ïa u MLA. Nga ong kane ka pyni ba kim pat tip ïa la ka jong ka bor. Lada mynta hangne ha South Symper don ki nongrep kiba im da ka rep ka riang. Hynrei ka poi ka por ka wan ka jinglong tymmen, ym lah shuh ban rep, hap wad nongïarap. Hap wad nongïarap ban rep. Hap wad nongïarap ban trei ka kper ka phra. Wad nongïarap bad ïoh ïa uta u nongbylla u nongïarap. La ïa kut ïa u ïa ka dor kaba biang ba un wan ban trei ban ïarap ïa kata ka kper ka phra bad ban rep ban riang ïa ka kam kaba ngi ju trei. Ynda la ïoh ïa uta u nongbylla, la ïa kut ka dor kaba biang, ïa la phah wan ïa u ba un sdang noh ïa ka kam naduh sngi Monday. Ynda la poi ka sngi Monday, phi la ap ba uta u nongbylla un wan, 9 baje ruh um pat wan. 9 shiteng ruh um pat wan. Une u dang wan 10 duna. Ani ka mynsiem ka la bitar. Namar balei kumno 10 duna u dang sdang wan. Phi la pyni ka kam ba un trei. Phi dang mut ba un trei noh, hynrei u dang shong dih duma sa shiteng kynta. Shiteng kynta u dang dih duma, 10 shiteng u dang sdang trei kam, kam mynsiem kam suk shuh. Namar phi la tip ba un ym lah ban pynmih kam. Shibit une 1 baje thik u la shong bam ja sngi. 4 shiteng 5 duna u la sangeh na ka kam ba u trei. Kam mynsiem kam suk shuh. Namar haba peit ïa ka kam bad ka bainong ba ai kam ïahap ei ruh em. Phi kwah ba kan kut noh ka taïew ba ngan pynsangeh noh. Mar syn poi ka sngi Saitjaiñ phi ong keiñ noh kato la biang ïa phi ba ka bainong kaba nga ai ïa phi bad ka kam kaba phi trei kam ïahap satia, sangeh noh. Hato ngi ju bishar kumta ïa kita ki MLA, ïa kita ki MDC, ïa kita ki MP, ngi ju kylli jingkylli? Ne da ki wan ma ki sha shnong, la shu kmen beit ka wan u MLA, la shu kmen beit ka wan u MDC, tip u leh aïu ym tip. Teng teng nga lap ki don ki jaka lei nongkyndong kiba shisur shidur, ka syiar ba dang kha pylleng ruh khlem bynnud ot la ka ot ba wan uta u MLA, ïa ne ba wan uta u MDC. Ngi long shisur shidur. Ngi shah shukor na ka por sha ka por. Ngi shu sngewtynnat tang ba la wan rung ha ïing ruh. Em, ko ki paidbah, ka jingwan rung ha ïing kam don jingmut lymda ngi leh hok ïa ka kam. Ka sorkar ka don ïa kata ka MLA scheme. Ka MLA scheme kam dei ka nongkynti ka jong u MLA, kam dei ka umsyep ka jong u, ka dei ka hok jong ka constituency ba ka dei ban ïoh. Mynta kane ka 5 snem ka la dep, ka sorkar ka la kynti haduh 1337 lak ka MLA scheme ha kane ka constituency. Baroh ki constituency ki ïoh 1337 lak. Nga ju ong, lada ki MLA ha ka ri Khasi ki pyndonkam hok ïa kane ka MLA scheme, ym dei shuh ki ban don kiba shong ha ka ïing ba tap duplang ba da ka tin umñiang sharak. Hynrei haduh mynta ki seng bhalang kin hap pynshna ïing baduk. Ki balang kin hap ban pynshna ïing baduk. Ka kynhun jong ki katto katne ngut ka hap ban pynshna ïing baduk. Balei? Balei ym lah ban pynïoh ïing baduk da kata ka MLA scheme, ko ki paidbah? Namar kata nga ko ki paidbah, ngi dei ban tip kane ka dei ka hok. Bad lada ka 1337 lak ka don na ka constituency, ka tyllun na ka constituency, ngi ïoh bynta lang. Lada nga mynta nga pynmang 100 tylli ki ïing baduk, ym dei tang kito ki 100 ïing ki ïoh jingmyntoi. Une uba die block, une uba die dewbilat, une uba die lyntang ruh u kamai bha ha ka por ba pyllait MLA scheme. 100 tylli shi snem, mutdur ma phi ka pisa ka tyllun ïa ïoh bynta lang hangto kam leit shano shano. Namar kata to ngin long noh ki paidbah kiba stad nangne shakhmat. Ka Voice of the People Party kam kwah ïa ki paidbah ba kin leit ïeng lain ha ïing u MLA ban pan bai kot bai dawai. Kam kwah ïa ki paidbah ban shu shaniah ban leit ïeng lain, ka long ka jingjah burom. Na kane ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka sumar ha ki shnong ki thaw ka jong ngi. Ngi im ha ka juk kaba stad, haba ka jingstad ka la roi stet haduh katta katta. Ki doktor ki jait pa ki jait ki don. Lada ngi pang ïa ka khlieh, ngi hap leit ha u doktor khlieh. Lada ngi pang ka shkor, ngi hap leit ha u doktor shkor. Don kiba leit pyntbit ïa ka khmat, don kiba leit pyntbit ïa ka bniat, don kiba leit pyntbit ïa ka kpoh, don kiba leit pyntbit ïa ka shyieng, don kiba leit pyntbit ïa ka kam kha khyllung, don kiba leit pyntbit tang ïa ki dawai kumno ba ngin dih, don kiba leit pyntbit ïa ka bam kumno ba ngin bam. Kaba long katkum ka met ka jong ngi, o ka jingstad ka long kaba shyrkhei ha kine ki sngi. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa kiba kum kita ki doktor ha ki jaka sumar sorkar, pynbiang ïa ki machine, pynbiang ïa ki test, pynbiang ïa ki dawai. Ngim donkam ban leit wad dawai sha sor Shillong namar ki la biang lut kita hapoh ka shnong. Tang ar lai hajar, lai saw hajar ngi ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Mynta kine ki sngi nga wan sha Hingaria Huroi, sha border Bangladesh. O pang met ban ïohi ïa ki shnong Khasi ki jong ngi, 60 snem ki la don, ka sorkar ka la shu ïeh, ka lynti ka syngkien, ka umbam ka umdih, ka light ki hap thang da ka solar, da kata ka solar energy. Ki ong lada ngi pang ngi hap leit sha Bangladesh. Tang ba ki ong tang kawei, 3000, ngi la biang, ngi la dap kaba i sumar haba leit sha Bangladesh. Lada ka Bangladesh ka lah ban pynïoh ïa ki nongshong shnong ki jong ka tang 3000 ïa ka koit ka khiah, balei ma ngi hangne tang ban kha khyllung 80,000? Nga teng teng nga ong la dei ba ki briew mynta kim nud shuh ban kha khyllung shibun. Mutdur la kha tang san ngut 4 lak tang ka bai kha. Ngi ïoh nongno? Tang ha ka por ka jong nga, lai ngut ki khun. Nga kynmaw ngim ïohsngew ba kan don kata ka jingban khia, hynrei mynta ym don ba peit, ym don ba khmih ïa ka jingshim kabu. Ki paidbah bapli ki shah lehbeiñ. O ko ki paidbah, ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa ki jaka pule. Lada ka sorkar ka la shim khia ïa ki jaka sumar, ki jaka pule, kan pynsting ïa ka jingkit kaba khia jong ki paidbah. Nangta shuh shuh ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba kan leit tang ha kawei ka longïing, ko ki paidbah. Ngi tip ba don ki longïing ha ka ri Khasi ki jong ngi kiba lah ban thied ïa ka shnong Weiloi baroh kawei. Hynrei don pat bun ki longïing kibym lah ban thied tang ïa ka shilling khot khyndew ba kin shna ïing shna sem. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka jingïapher ka ïoh ka kot. Ngi kwah ba ngin ïa kiew ryntih lang kum ka jaitbynriew. Te ka shong ha phi ki paidbah, phi ai ne em ka jingshaniah? Lada ki paidbah kim ai, ka long kumba ngi bret ïa u Maulana ha khmat ki sniang. Hynrei nga ngeit kan ym long mynta kumba ngi i. Namar mynta ka don ka jingkhih, kumba ngi ju ong, ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjar ryngkat, ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Peit mynta ka jingshongshit jong ki khynnah kibym pat tip ei ei ka politics, haba ngi rung sha ki shnong ki thaw, ki khynnah rit kiba peit kiba rah kti, ha u Prah, la wan u Prah, la wan u Prah. Ki pyrta ki para khynnah, peit tme la wan u Prah, rah kti, ha u Prah, ha u Prah. O ki khyllung kibym pat nang ban kren, shisnem shiteng, ar snem duna, mar shu ïohsngew ka jingrwai la kynud, ha u Prah, ha u Prah, ha u Prah. Bun ki kmie ki kpa ki phone ïa ngi, ki phah message, ki ong peit ïa ngi khyllung, ïa u la shu shad Prah beit, khlem tip. Kaei kane? Kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Kane ka dei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba kine ki khyllung kiba dang rit, kiba dang khuid, kiba dang suba, ba ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew ka shong ha ka Voice of the People Party. Ka jingshngaiñ mynta jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party, ko ki paidbah. Namar kata hato ngi kiba la heh kiba la san, ngin leh bym suidñiew, ngin leh bym patiaw, ngin kheiñ ïa kane ba ka dei tang ka jingjar ryngkat, em ko ki paidbah. Namar kata ïa ngin ïa ryngkat bad ka Voice of the People Party naduh kane ka election MP. Nga kwah ruh ban ong ïa kito kiba dang artatien, hooid, ïa kito kiba la rai ban kyrshan ïa u Prah, nga sngew ban ong nang pynskhem haduh ka 19 tarik. Hynrei ïa kito kibym pat nang ban rai, nga kwah ba phin rai naduh mynta ka miet. Kito kiba ong nga te MLA ha u Prah, nga te MDC ha u Prah, tang ba MP te ngam pat nang rai phi. Tip ngan kyrshan Prah ne ngan kyrshan Congress ne? Namar te nga kynmaw por synshar Congress ka pyrthei kam da long than haduh kane kane. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, nga kwah ban ong ïa phi, lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Ja aïu hapoh District Council ka Congress ka ïatreilang bad ka NPP bad ka UDP, katba hapoh Assembly pat ki ïa pyrthen nana, ki ïa pynrem iwei iwei. Ko ki paidbah, nga ngeit ym lah shuh ban pynbieit ïa u paidbah ha kine ki sngi. Bad kumba ka long ha ka ri India, ym dei ka seng Congress ba ki paidbah ki phai khmat, hynrei ki paidbah ha kylleng ka ri ki phai khmat sha ki seng trai ri lane sha kita ki regional party kaba ki ong. Ka la dei ka por ïa ngi mynta ba ngin phai beit ka khmat tang sha ka Voice of the People Party. O u Prah u ïeng sakhi ban peh ïa ka bamsap, ban peh ïa ka jingduk, ban peh ïa ka jingleh shiliang khmat. O i Deputy Chief Minister, i ong kumno lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, ngan hiar shuki noh kum u MLA. U Amit Shah u la ong kumno ba kane ka dei ka sorkar MDA, ka dei ka sorkar kaba bamsap tam ha ri India. Ïa u Amit Shah im nud ban ong pynshisha. Ïa u Bah Ardent pat. Ïa u Amit Shah im nud ban ong pynshisha. Hynrei u Bah Ardent i ong pynshisha namar i la tip ba u Bah Ardent u dei tang u MLA uba don na ka liang pyrshah, un pynshisha kumno. Hynrei nga ong ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ai seh paidbah ha ngi ka bor. Peit ngin sei madan lut ïa ki kam bamsap baroh bad ngin ym ailad ïano ïano ban lait na kita ki kam sniew baroh. Kam myntoi ba uta u Deputy Chief Minister un pan ïa ka jingpynshisha. Hynrei dei u paidbah uban ai ha ngi ka bor ba ngin pynshisha ïa ki kam bamsap. Namar da ngi don ïa ka jingkyrmen, ka lawei ka don ïa ka jingkyrmen, kan shngaiñ lada ma ngi ngi kut jingmut ban klet noh kata ka jingsngewbieit, ban klet noh ïa kata ka jingsngewpap. Wat jied noh mihkhmat da kaba sngewbieit, wat jied noh mihkhmat da kaba sngewpap ni ba nga la kum shim pisa, em. Lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kynmaw phin ym lait na ka pap, phi pynskhem ïa ka pap. Lada hangne hapoh Sawsymper lane ha Weiloi hangne, nga wan nga khot ïa uno uno u samla, nga ong ei shim kane 50,000, khlieh bom ïa uta u nong ot doh hangtai phi. Lada u shim ïa kata ka 50,000, u leit u bom ïa uta u nong ot doh, u la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei u la pynskhem ïa ka pap pynïap briew. Ka pap aïu kaba ngi leh haba ngi shim, haba ngi thep ïa u briew lane ka briew ba ai pisa? Lada ngi jied, ngi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Ngi tan arsut, ngi pynswai, ngi pynkyrduh ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. O, kynmaw, lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba ngi la shah thied, kynmaw ngin jem daw, ngin jem rngiew. Nga sngewtynnat haba nga wan sha ki thaiñ Jaintia Hills, nga ïoh ban rung sha kito ki shnong, ki ïew, ki longkmie, ki mih ki ong bah, bah, khublei eh daw, khublei eh daw. Nga u Bah Ardent u eh daw beit namar um pat jingshah thied haduh mynta, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Kata ka dei, ma ngi ruh ngi dei ban long kumta, ko ki paidbah ba ïeit, ngi dei ban pyneh rngiew ïalade, kynmaw em, wat ju shah thied. O, ki don kiba ong ïa nga, itu i Ardent lei te ka rukai sali, hikai ki paidbah ban bam pisa. Nga ong em. Hei nga hikai ki paidbah ban pan pisa. Ngam ju ong ïa ki paidbah khie leit pan pisa. Hynrei nga shu ong ïa ki paidbah, lada don ba ai pisa ïa phi ha ka por election, da la jan ka sngi thep vote, da kynmaw ban ong khublei shibun, tang ba ka vote da ha u Prah ha. Nga ong tang kumta. Dei namar kata daw ki paidbah jong ka Nongkrem, jong ka Mawlai, jong ka Mawryngkneng, jong ka North Shillong, kim ju don shuh ka mynsiem sngewbieit, namar ki la tip ba kine ki shu wan ban pynbieit, ban thied ïa ngi. Em, phi ai pisa ki ong khublei shibun, ka vote da ha u Prah. Dei namar kata daw ngi la jop, ka jingjop jong ngi saw ngut ka khlem ai jingshngaiñ, jingkmen lane pynsarong tang ïa kita ki saw tylli constituency, hynrei ka ai ka jingkyrmen, ka jingshngaiñ bad ka pynsarong ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka dei ne ym dei kata? Phi shngaiñ ne em ba ngi don ma ngi saw ngut? Ngi donkam ym tang saw ngut, ngi donkam 40, 50 ngut nangne shakhmat ba ngin wanrah shisha ïa ka jingkylla. Lada phi jied ïa ngi, phin ym babe, hynrei phin pynnud. Balei ba kane ka seng ka mih dier por? Lada kan jin da mih tang 10, 15 snem mynshuwa, o ka ri ka jong ngi kan ym long kumne. Ko ki paidbah ba ïeit, ïa namar kata ka daw ngin ïa ïaid ryngkat naduh kane ka kynti kaba mynta. Da ba ngi klet noh ïa kata ka jingsngewieit, ka jingsngewbha, ka jingsngewdong, ka jingsngewthaiñ, em, ngin shaniah ha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba kan sei ïa kita ki rang kynsai, ki thei kynsai nangne shakhmat, ba kin long ki kyrtong MDC ki jong ngi, ba kin long ki kyrtong MLA ki jong ngi. Ngin shaniah beit ha ki nongïalam bad kumba phi shaniah, kumta ngi ruh ngin ai ka jingshakri kaba paka. Namar ta kumba ngi bet, kumta ngin kheit, ko ki paidbah. Kane ka long ka por ba ki paidbah ki donkam ban ïoh ïa ka jingstad, jingshemphang, ka